Kahinyautrap Integrated Territorial Organization hito mentakasngi kalai tarik uyayong arhajar arpulai kala pelat ba kali kit met yap nagabenta ka melim circle. Yakani kali kit met yap la play de kanong thok khubor kong Evangeline Dekar hakajing dan langru Presiden kaseng hito uba dan bok Dekar. Uba dan bok Dekar ubade Presiden jaka seng habakiran sekilar pathai khubor ulaong ba kajing pelat yakani ka ambulans kalong ru kum kadak kajing rakhe kajing dap arsnem kaseng shushu la yathu ba kaseng hito la seng haus nam arhajar arphwe pad hakini kisnem kaseng kala yo pelat yaki kali kit nongpang kawe haus nam arhajar arphwe bat artli haus nam arhajar arphuar kani kajing pelat yakani ka mortuary van kalong ban ai kajing shakri ka bakhambha nagabenta kari bat kajat benrio Tarik menabsau arhajar arphulai kandai ka jingdap lani ka jingrakhe arsnem ya ka HITO ha jing yat lenti te kum ka dak ka jingrakhe ngi pelat petba ya kane ka mortuary van namar ba ga hito la seng na du arphuwei bat ha kane ka jing yat lenti how arphuwei ngi la yo ban sei ka ga ambulance ka ban shakri ki petba how arphuar ngi la yo ban sei hadu artali ka we ngi bu hapo sasnyang ka we hapo East Center Hills pat kong ibu hapo West Center Hills te hadian bangi i ba kiduna ba ka mortuary van hangne hapo kadong kathan khamtam hasor namar ba ka ambulance pat ka mortuary van mla ban penyat kumjo te bat ngilai iru yeki hospital ba he ki dei be yeki badon ba em hendrei yeki baduk bopli teng steng lenti ki haban duk no yala ka jong im namar ba ban ka jing duk tengi na kaliang ka seng ngi sungu don dabram mer bentag ri ba je ndio takadaw ipinmi de ambulance bat ka mortuary van ru khnang bangin la ban shakri khamba ya ga jat ndio nyautrap te hamanta ka singi don ini momento ban ai kongsan i kong Ivan Dekar i badai ru i chief editor jongga guardian tengah sungu ban kum kadak ban sa kan mau ya dan lang ngan pendeng ya kata ke jing shakri ya kipat ba no song snong jong ka jela ka jongi kum kata ha ka baju ko por kum kadak jong ka jing dap arsnem jong ka sang ni ai blay ya ka sang itu but ni nget ru ba kan di ka mortuary van kan ai shai kata ka jing shakri ya kipat ba ki ba don kam ya ka ha kai kam yap ka kam em but ni kibok kit rang ru ya ka seng hito bakan dang yai peteng yiki kam gi jongka hakaban ya tenrong lem ya kata pia ka shon jongka jaj benriu ka jongi